Ini ro badan pindon buram malla kapor. Ya ka sacrament bakui tam gaduan balong blay. Ini ro badan pindon buram malla kapor. Ya ka sacrament bakui tam gaduan balong blay. Ini ro badan pindon buram malla kapor. Ya ka sacrament bakui tam gaduan balong blay. Ka buram hau pa hau kun badamen sim bakui. Kumba kan long ha ka ba mining kong kum chu menta bat barabor jinom ma jinom amen. Kodrai jisu ngiwan ra hame ya ke jingang nu jongi baroi ke jing tumu jongi baro menang shimdi pura ingi wei pai wei minda da ke jingi spoon jome ko jisu ngi pang ngi stom ngi so si ngi ngo jinjar jisu rangat bat bahar ki bat talot rangat bat ki ba phang ki ba shitom saudong jongi ngi kar padi me ba menang isne yangi wei pai wei minda menang kedup yangi da ke jingi sne jome kat bangi duai da ke jing shirhem ya ke jing duai ka ba me hi mela hi khai ba ka parthe baro ka we kan yo jing tengen kan yo jing map kan ang yo jing ya da ko jisu kar ko yangi ha ka ka teng upa bada khun ba men sim ba khun amen kok pa jongi uba ha bane ka long ga ba kha ka ka teng jong me kan wan ka hima jong me kan long ka mon jong me ha ka kan do kum ba ha bane to ai ni men da ke jing bam jongi ka ba ha na ka si ba to ma ke ni ya ke kam jongi kum ba ni ru ki ma ke ka bres ni yangi ba do de lam yangi sha ka jing tan shoi kan rei to palai yangi na ka bas new amen kuplay ko Maria kabadam ta ka Jingaiei utrai udan da pha na kar khuya pha na padeng ki kin thai badla kar khuyao sok bo jong phao jisu ko Maria bakhu ko mi chong play duai na ka banda chong ni kinong pok menta ba tha ka por ka chingya pa chong ni amen ngange how play upa padon bor paro unong thau ka paneng bat ka khando bat ha uchi su chris ukon ba mar we chongu o try chongi ya ubala pu na umen si bakut ya ubala khana kamaria tesuti ubala sha leben hapo upontius pilatus laser panaya u ulaya balatep ya u ulahir sha gabaya ha gasni gabalai ulami pat na gabaya ulai kyu sharpening ushong shakamon uplay upa badan bor paro nang ta unwan pat banda sharia kapaim bat yakibaya ngangi thau men sim bakun ha ka balang catholic bakun ha ka jingya slok ki rikun ha ka jing map yakipom ha ka jing mi pat ka do bhada ka jing em bam chukun amen kok pa bam chukut ngater wa hame ya kamen bat gasnam kamen sin ba ching long play ukun ba I e chong me utrai ken ra chongi u Jesus Christ ban pen piang na ka banda ki pop chongi ba chong ka per thai baro ka we namar ka ching sha shi tom ba gordit sa chongu to isne yangi badia ka per thai baro ka we namar ka ching sha shi tom ba gordit sa chongu to isne yangi badia ka per thai baro ka we namar ka ching sha shi tom ba gordit sa chongu to isne yangi badia ka per thai baro ka we namar ka ching sha shi tom ba gordit sa chongu to isne yangi badia ka per thai baro ka we namar ka ching sha shi tom ba gordit sa chongu to isne yangi badia ka per thai baro ka we namar ka ching sha shi tom ba gordit sa chongu to isne yangi badia ka per thai baro ka we namar ka ching sha shi tom ba gordit sa chongu to isne yangi badia ka per thai baro ka we namar ka ching sha shi tom ba gordit sa chongu to isne yangi badia ka per thai baro ka we namar ka ching sha shi tom ba gordit sa chongu to isne yangi badia ka per thai baro ka we namar ka ching sha shi tom ba gordit sa chongu to isne yangi badia ka per thai baro ka we kok pa bum chikut ngater wa hame ya kamet bat gasnam kamen sen pa ching long play ukon ba I e chong me utrai ken ra chongi u Jesus Christ ban pen piang na ka banda ki pop chongi ba chong ka per thai baro ka we
Namarka jing shashitam bakodi sa jangum. To isne yangi batya kaperthei baro kawe. Namarka jing shashitam bakodi sa jangum. To isne yangi batya kaperthei baro kawe. Namarka jing shashitam bakodi sa jangum. To isne yangi batya kaperthei baro kawe. Namarka jing shashitam bakodi sa jangum. To isne yangi batya kaperthei baro kawe. Namarka jing shashitam bakodi sa jangum. To isne yangi batya kaperthei baro kawe. Namarka jing shashitam bakodi sa jangum. To isne yangi batya kaperthei baro kawe. Namarka jing shashitam bakodi sa jangum. To isne yangi batya kaperthei baro kawe. Namarka jing shashitam bakodi sa jangum. To isne yangi batya kaperthei baro kawe. Namarka jing shashitam bakodi sa jangum. To isne yangi batya kaperthei baro kawe. Namarka jing shashitam bakodi sa jangum. To isne yangi batya kaperthei baro kawe. Kopa bam jikut. Ngaterwa hame ya kamet batkasnam kamen sim baching long play ukun ba e jong me utrai ken ra jongi u Jesus Christ ban pen piang na gabanda ki pop chongi ba chong kaperthei baro kawe. Namar gajisha shitom bakari sa chungu. To isne yangi badia kaperthei baro kawe. Namar gajisha shitom bakari sa chungu. To isne yangi badia kaperthei baro kawe. Namar gajisha shitom bakari sa chungu. To isne yangi badia kaperthei baro kawe. Namar gajisha shitom bakari sa chungu. To isne yangi badia kaperthei baro kawe. Namar gajisha shitom bakari sa chungu. To isne yangi badia kaperthei baro kawe. Namar gajisha shitom bakari sa chungu. To isne yangi badia kaperthei baro kawe. Namar gajisha shitom bakari sa chungu. To isne yangi badia kaperthei baro kawe. Namar gajisha shitom bakari sa chungu. To isne yangi badia kaperthei baro kawe. Namar gajisha shitom bakari sa chungu. To isne yangi badia kaperthei baro kawe. Namar gajisha shitom bakari sa chungu. To isne yangi badia kaperthei baro kawe. Namar gajisha shitom bakari sa chungu. To isne yangi badia kaperthei baro kawe. Kopa bam chikut ngaterwa hame ya kamet batkasnam kamen sim baching long play ukun ba e jong me utrai ken ra jongi u Jesus Christ ban pen piang na gabanda ki pop chongi ba chong kaperthei baro kawe. Namarka jing shashitam bakodi sa jamu. To isne yangi batya kaperthei baro. Namarka jing shashitam bakodi sa jamu. To isne yangi batya ki papangi pashitom. Namarka jing shashitam bakodi sa jamu. To isne yangi batya ki papangi pashitom. Namarka jing shashitam bakodi sa jamu. To isne yangi batya ki papangi pashitom. Namarka jing shashitam bakodi sa jamu. To isne yangi batya ki papangi pashitom. Namarka jing shashitam bakodi sa jamu. To isne yangi batya ki papangi pashitom. Namarka jing shashitam bakodi sa jamu. To isne yangi batya ki papangi pashitom. Namarka jing shashitam bakodi sa jamu. To isne yangi batya ki papangi pashitom. Namarka jing shashitam bakodi sa jamu. To isne yangi batya ki papangi pashitom. Namarka jing shashitam bakodi sa jamu. To isne yangi batya ki papangi pashitom. Kopa bam jikut. Ngaterwa hame ya kamet batkasnam kamen sim baching long play ukun ba e jong me utrai ken ra jongi u Jesus Christ ban pen piang na gabanda ki pop chongi ba chong kaperthei baro kawe. Namar gajisha shitom bakari sa chungu. To isne yangi badia ki bapang ki bashitam. Namar gajisha shitom bakari sa chungu. To isne yangi badia ki bapang ki bashitam. Namar gajisha shitom bakari sa chungu. To isne yangi badia ki bapang ki bashitam. Namar gajisha shitom bakari sa chungu. To isne yangi badia ki bapang ki bashitam. Namar gajisha shitom bakari sa chungu. To isne yangi badia ki bapang ki bashitam. Namar gajisha shitom bakari sa chungu. To isne yangi badia ki bapang ki bashitam. Namar gajisha shitom bakari sa chungu. To isne yangi badia ki bapang ki bashitam.
Namar gaching sha shitom bukorit sa chung. To isne yangi bad yaki bapangi bashitom. Namar gaching sha shitom bukorit sa chung. To isne yangi bad yaki bapangi bashitom. Namar gaching sha shitom bukorit sa chung. To isne yangi bad yaki bapangi bashitom. Ko play bakut, ko play badan por, ko play ba imchinom. To isne yangi bad yaki bapangi barokaway. Ko play bakut, ko play badan por, ko play ba imchinom. To isne yangi bad yaki bapangi barokaway. Ko play bakut, ko play badan por, ko play ba imchinom. To isne yangi bad yaki bapangi barokaway. Kalitani janga jing is nay jing play kujabab kalong to is nay yangi bat yaga birthday baro away. To isne yangi bad yaki bapangi barokaway. Ko jing is nay jing play kabakar soy naga shadem upabam chikut. To isne yangi bad yaki bapangi barokaway. Kujabab kalong yaro yaga jing crowd jong me. Ngiyaro yaka jing crowd jom me. Ko jing is nay jing play kapurom ba crowd dam. Ngiyaro yaka jing crowd jom me. Kujabab kalong ashania hame. Ngashanya hame. Ko jing is nay jing play ka jing maya bam la shempang. Ngashanya hame. Ko jing is nay jing play ka umpaliu bakar soy naga jing maya jonga trinity bakut. Ngashanya hame. Ko jing is nay jing play ka ba omla ban shempang dagi priune dagi angal. Ngashanya hame. Ko jing is nay jing play ba mi ka jing im bat ka jing kmen. Ngashanya hame. Ko jing is nay jing play ka ba kam kor ban ya ka paneng. Ngashanya hame. Ko jing is nay jing play ka talong ki kam phala bat ki jing phala baro. Ngashanya hame. Ko jing is nay jing play ka ba ken thup ya ka birthday baro ka way. Ngashanya hame. Ko jing is nay jing play ba one hair sha ka birthday ha ka dur ka tin balawan long do. Ngashanya hame. Ko jing is nay jing play ba mi nagadim mo ka donut uchisu. Ngashanya hame. Ko jing is nay jing play ba don hapo ka donut uchisu ba dap jing is nay kam dam ya kinong po. Ngashanya hame. Ko jing is nay jing play ba don ha ka Eucharist ba kut. Ngashanya hame. Ko jing is nay jing play ha ka ba seng ya ka balang ba kut. Ngashanya hame. Ko jing is nay jing play ha ka baptisma ba kut. Ngashanya hame. Ko jing is nay jing play ba pen bang hog yangi. Ngashanya hame. Ko jing is nay jing play ba sin rang ya ka jing em chongi. Ngashanya hame. Ko jing is nay jing play ba ka thup yangi kam tam ha tamir ka jing yap. Ngashanya hame. Ko jing is nay jing play ba ayangi ka jing em ba ne chinom. Ngashanya hame. Ko jing is nay jing play ba don ring kat bat ni haman ki benta ka jing em chongi. Ngashanya hame. Ko jing is nay jing play ba ya da yangi na gading tu jok. Ngashanya hame. Ko jing is nay jing play ka atier ka jing kala ka ba mu kinong po ba e donut. Ngashanya hame. Ko jing is nay jing play ka jing lingo ki angal bat ka jing bam shempang ki riu kut. Ngashanya hame. Ko jing is nay jing play ka jing bam la shempang ya ki jing maya ublay. Ngashanya hame. Ko jing is nay jing play ka ba say yangi na ki chin chin jar baro. Ngashanya hame. Ko jing is nay jing play ka talong ka jing suk bat ka jing kman jongi. Ngashanya hame. Ko jing is nay jing play ka ba khot yangi na ka jing suda sha ka jing im ba shisha. Ngashanya hame. Ko jing is nay jing play ka ba ken thup ya baro ki ma di jong u. Ngashanya hame. Ko jing is nay jing play ko pans nge jong baro ki jing thau ublay. Ngashanya hame. Ko jing is nay jing play ha ka ba baro ni yo jing is nay. Ngashanya hame. Ko jing is nay jing play ko jing thingen ba thiang ya ki to ki ba ling amen sim. Ngashanya hame. Ko jing is nay jing play ko jing karmen ki to ki ba do jing karmen. Ngashanya hame. Ko jing is nay jing play ko jing chathai ki to ki ba shem jinjar. Ngashanya hame. Ko jing is nay jing play ko jing balait na ki klam. Ngashanya hame. Ko snam bat ka batui na ka dona chong chi su ban long ka thamai ki jing is nay yangi. Ngashanya hame. Ko snam bat ka batui na ka dona chong chi su ban long ka thamai ki jing is nay yangi. Ngashanya hame. Ko snam bat ka batui na ka dona chong chi su ban long ka thamai ki jing is nay yangi. Ngashanya hame. Ko jisubiyid. Ngishanya hame hakane kerlipma. Ngishanya hame bamen dupen koi pen kya yangi. Karku kardo yakini ki kun baro ke bashimenda hakane ke jinduai menda. Me yo I baki pang baki shitong. Kidon hapadeng babun jai ki jing jinjar. Ko jisu man kasngi don bon ki kun ki bakar paade ke jing tuai. Pakindup yo ya ke jing light loid na ke jing shitang ka ba makidon menda. Kidon ki kun ki bakit ram. Don ki kun ki ba lengamen siyam. Don ki ba snow dup haka jingem changi don give us no good land don give up
temen don gibamla yang benyai don gibapang cancer don gibap ting ya ke jimpang kabamenta ya ka omicron don bun jahit ke jinge hakama chungi ko jisu don gikon gibap pen kraina ka benta ki exam chungi kiba aap ke result chungi kiba aap ke interview chungi ai bakin dup yo ki kam ki jam ai bakin laban kershan ya ki inga sem chungi ni duairu na ka benta ki nom pop bakin kerla ka bamut ko jisu don bun ki himen ki para chungi ki bala sakama ki don kam ko jisu ya ga Jingaiei jome kerku ko trai jisu ya baro ni duairu na ka benta ki men siam hadim pen kuit menang pen jam na ya ga jim pen shitom shi por chungi kat bangi ram puson naga sam Henry Poway ngidang yo men siam to snow ya ka jim parta janga able to shashkor ya ka jing duai janga na shabakut ka prate nga khot yeme na ba nga talor men siam to betin yanga shaga jakari ka baskem na ba melong unang yada janga ka kut bakalain persha unang shun ai bangen shongsa haki ying jain jame shi junam badri hapo ke jingeda kitapin yang jame kodrai kane ka longa jingang nu jongini ki kun ki kwa ya ka jing kerku jame shashkor ye jing duai jongini ki kun menda da ka bashania ke jing gula jame kila duai ya kane ka por but kane ka longa por ba pala ko jisu por ba pala jonga Jingaiei por ba pala jonga jingko ai jingkhia na ka benda jongi kerko kardo ko jisu palai lod yang ina ka jingtu palai lod yang ina ka jingshitam palai lod yang ina ka jimpang ka bahar rukam ko jisu ngi bu ngi don bon jai ki jinge hakama jongi ko jisu ba yed banju ba bingi ya kini ki kon ba ra ki beduai minda da ka we ka mensiam hakawe ka jingmut ta ye ki we pai we ko jisu na shapakut ka perte ngi kot ia me minda nabang itolor mensiam nginong idon hapadengi jinge ka babun jai ya dayangi ko jisu pen kalai ne ka met ka panjangi persai ki ya ki bon jai ti kiniang ko jisu pen kalai persai ya ka bojang ka jingdum hakama jangi ko jisu ai boringi hallelujah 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 ko jisu be katayangi ai boringi palai lodingi na ka jingshitam bar hallelujah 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 Jesu le kambala ko Jesu ko Jesu hakane ka miracle hour menang le ya ka miracle ko Jesu hallelujah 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 ko Jesu haka karta en jame ngate ngaduma bagna be ya bar jai ki jimpange jingshitam ka bagni ko ondi don haka meta pa ya bar ke jingsosi ya ki inga sem bala jon bala para ya ki ko ondi bakale ya ki ko ondi basakama ya ki ko ondi bang ma phage jingdi ki bahar kam aba ke lang light load minda no go sui na inga sem jogi pet no ke kinian jogi jimpang na padang jogi palai lord ye ke kon hallelujah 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 Jesus be haga karta en jame haga na yo jingpa jingya minda hallelujah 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 Jesus snabi sune ki kon jame taye ka मैं जंगी को जीसो ताये के चींग जंगी को जीसो ताये की कमा जंगी ताये के स्कॉर जंगी ताये के जबीन जंगी ताये उरंदान जंगी ताये के शडन जंगी अगर वासनाम जंगी ताये के तौब जंगी अगर दोनों जंगी ताये के संग जंगी ताये के स्नीर जंगी एक कलाई जंगी एक प्लाटफॉर्म जंगी एक सिंगाई जंगी एक बोलों जंगी एक खीर के जग जंगी एक मार जंगी एक स्नाम जंगी God Jesus I can like na ki jimpang bara minda hallelujah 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 I boring ko Jesus I boring ko Jesus I boring ko Jesus I boring ni ki kon baro I bagin like na ki ram baro ko we hallelujah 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 Jesus I boring Jesus I boring Jesus I boring Jesus hallelujah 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 Jesus shimdi pura yani Jesus kohiman ko para Jesus dangkar ko yapi udang snap isune yapi daga jingar yo balai to gini opedi ga jingar ko na Jesus menda
Gerkuyangi gerkudra Gerkuyangi gerkudra Gerkuyangi gerkudra Gerkuyangi gerkudra Shimdiyangi shimdidra Shimdiyangi shimdidra Shimdiyangi shimdidra Shimdiyangi shimdidra Jisu, Jisu, Jisu Jisu, Jisu, Jisu Jisu, Jisu, Jisu Jisu, Jisu, Jisu And now we all try Jesus Christ. Amen.